Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kajingbam tip ye kilat kilenti nakabentaban puli hagi kerdan ki bakham he wala ki samla ki thrang na du kamensiam hanrei ka samla shimti hon thaba ka badang atpun rius nem karta na soyong kalahap banjiet ban puli engineer ha ka lovely professional university kabadan hajala Punjab hadian ba kamshim na shajiet banait puli doktor ka samla shimti hon thaba kalayo Prapusan point Rio not percentage haka MTech Transport Engineering Examination arajar arpulai ubla syapan ko buram hau CEM ke KHDC uba penyat sing CEM bala penyat da ke KSU Soyong Circle kabala long mata kasngi kashim tihun kalai tho ba mar shudap ye jing puli ralalet tho exam ban puli doktor namar ka Kwah apalan handai namar hayeng kim datip ba habde bandit coaching takadaw ka klem shajin Tingjong agolong shimti thapa soyong ngapuli po lovely professional university Punjab ngaled ya ka course jong MTech in civil engineering transportation engineering kani ko course jong kade arsnam lai ngasnang ya gani na do arja arfway ting adap arja arfulai ti kade ngidon fourth semester ka course jong kasdang lai let hangte no do banai September jong arja phoi perang ya lockdown po Tangba ngidon hybrid mood lai ngilaban let Punjab dan ngilaban le online ngayo bid na ka scholarship bid na ka degree jong aken lai ngap kishim bid tang na ka degree ta pipas na macho Naras Regional Institute of Science and Technology Meghalaya apo Baradwa Killing Road site ngapenda matric nang ni national hi na Soyong na Namjingsha Secondary School of Soyong ti ngalit 12 science hapo Lidikin College nang tapad nga sa lit hapo RIS katakalong Regional Institute of Science and Technology Meghalaya malapit da ka nehu first priority jo nga kadayban lit Doktor Tangba hakitu ki por bampadan basta na yeng ti ngam dat tap than ti banlet coaching ai kum to ti ngam dat tap than ti nga shu tho exam ti nga kham qualify ti hadinang tu pa na yeng kyong yo ba kum ta mo nam yo ke each la shai ka namar yo ngala he la shai shi si yo ngam yo kam shu ti kyong sakatu ka por gim pada hayeng kim pada don ki ba nang basta ti gim pada tip hash phangini ki coaching center ai ti kyong pe lit no da second option hi jongaru kade engineering te ngashim no engineering ke te hadinang tu ngile wat college tingyo hapo risk P1 bakat no pilong bakat no first position kamut nalor jong pi dang don ki bawan ho dang dan arngut kamut pion balai ho ti ki ong kum no nang thi lai nang thi ngai khubli ki noi kai nang thi I gain lot of experience nang te ru ngala le research ru ka research ronga kadang don lai dang publish ken long dang don ha ki jong scopus in like ti kila long ki noi kai nang te ki encourage wa long ki best ken ki noi kai hang te kel piru kala di mentai kadang yo top po India ti is best college Tangba is very expensive ti kasi ki bon mo police te bun kidan kumba she's part tame di pas lang mapi ki bon mga ngade marwe kasi kabangalit hangte nga plan ban wat kam ti ngam tap ngan pet hi kabayo ti ngan persang anything kaba kum ki gilan hang ne pi ong mene kum galan surok ho ti menta pi Kwah ban let jong shopai bet ne let bet jong government na pi Kwah ngan try both private and government kanya award nga tapling ba ki bhaying joga na para kum to ti ngarung la bo jingtap hi phangkini ki like ke award igum to ni ngala David ban le direct kum to aja apho ti ashim gabia no shisnam ti aja phoi asalich te to kubli shibon ngina sai kudu byang ha ta kubli shiboni fir